Te peit mo paralok, mynta nga wan hangne ban shoot ïa kane ka video. Bad nga wan khnang ban pyni ïa phi ïa une uwei u jait kynbat. Ïa kane ka kynbat kaba phi la ju ïohsngew bha ïa ka nam jong ka. Naduh ki kylleng ka pyrthei lah ban ong ki la shait pynah shaphang u Manik Raitong bad ka lieng makaw. Te mynta ngan pyni noh ïa phi, ale bud ïa nga, ngan ïalam ïa phi ka jaka ba ka don kane ka lieng makaw. U Manik Raitong te ngim lah shuh ban pyni namar ba ïa u Manik Raitong la rah noh mynshuwa da ki phareng, ki tymmen hyndai ki ong. Te kane ka lieng makaw hi kim shym lah ban rah. Kim ïoh ban rah ïa ka. Kane ka lieng makaw mynta ka don hangne bad nga, ngan pyni ïa phi. Bad ngan sa, naduh mynta phin sa ithuh ïa kane ka lieng makaw kaba la jah da ki hajar hajar snem mynshuwa haduh kat mynta ka sah sa tang ka khana tang. Te kumta paralok ngan pyni ïa phi ha kane ka por ïa kata ka sla lieng makaw. Kane ka lieng makaw ka kylla noh da ka sla, une u Manik Raitong u kylla da ka siej khongpong. Te kumta kata ka siej khongpong ka shu sah tang ka nam, ngim lah shuh ban ïohi ïa ka. Te mynta kaba nga mut ban pynithuh ïa phi katba nga dang ïaid ha kawei ka por ha kane ka jaka, nga lap ïa kane ka lieng makaw ba ka don ha kane ka jaka. Te dei namar kata ka daw lada phi kwah ban ithuh sa peit bniah bha ngan pyni ïa kata ka lieng makaw kaba la kylla noh sha ka sla. Te mynta ale paralok ngan pyni ïa phi ïa kata ka lieng makaw. Ka dei kane kan kata ka sla lieng makaw, ka la kylla noh da ka sla. Peit ba ka long kumto. Kane ka sla ka long kumto, peit. Peit bha mo paralok, ka long kumto. Kane na kata ka jing, namar ka sah ka nam ka burom jong ka. Lehse ka lah ban long ka briew kaba kumno ngam tip, kum ka mahadei ha kato ka por. Ynda ka la ïap ka kylla, ka mih noh sha ka sla kumne, u Manik Raitong u mih da ka siej khongpong. Tang ba kaba sngewsih ka long ba ngim lah shuh ban ïohi haduh kat mynta ban pynshisha ïa kata. Namar ba la rah noh ïa kata ka siej khongpong da kiwei da ki jaitbynriew, la rah noh da ki dohlieh. Te mynta kaba nga lah ban pyni ïa phi dei sa tang kane ka lieng makaw, kan te peit ki long kumto ki sla. Ki dieng ki long kumto, peit bha. Naduh na trai kumto shatei sha khlieh. Te lada phin peit suki suki ha ka por ba kam don lyer, phin peit kane ka sla ka khih. Kine ki sla kin sa khih kine. Kin khih hi kumto. Te mynta te ka don ka lyer kumne te phin ym lah hi, ngam lah ban pynshisha ïa phi ba ka khih ha kano ka por. Ba khih kumba khih u sekhon kynta lane u sekhon minit kumto. U khih thik ha kato ka rukom. Une u dei uba la ïap. To jrong bha, u san bha shaduh shatei. Te paralok kumta nga tharai bun na pdeng jong phi, phi sa ïohsngew shaphang ka khana jong ka lieng makaw. Te mynta phi la ïohi ba kane ka lieng makaw da ki hajar hajar snem mynshuwa mynta ka la long ha kane ka rukom, ka kylla da kane ka sla. Katno ka jingsngewsynei shaphang ka khana jong kane ka lieng makaw. Te mynta hi ngan ym ïathuh ei ei shaphang jong ka, ngan sa ïathuh pat ha kawei ka por. Te paralok sa ïa comment kumno phi sngew bad kumno phi ïohi ha kaba phin ïohi kane ka video ka jong nga. Te tang kumta ngin sa ïakynduh ha kawei ka por.